mentah pilap pong sudah kau ikut tusin pong dah kau ikut pi mentah piwan hang ne kadai kasih berkado itu le mengi kini kisah usni kalau kumno ngi singau tenat ngi yo sibon lagi experience na kana ka festival ta ka juga por na magane ka dai ka sian banengkong ta kata ka jing sibon ha ki jing ayu ki jing hedek mo jing pangkle ma la bon plat kita ki ka ba aka ba hable ki teng ki kam dum le ru hable hi ta ka daw dia ki aktor aktris itu ki belawan hang ne bakle kedo nabar jala nabar ka India kia bon ki yong ki Bollywood ne jong ki na po Vietnam gitu ta ki we ro ba don to we aktor ba comedian jong ke Bollywood Sanjay Mishra Sanjay Mishra mah Sanjay Mishra ba ka sa ina do dang ret ngai internet ka Jung Gulmal acting jong golmal ki we pan acting jong ka dai bolong sha ka ba internet da manta ngalayo ikan du ba di ngasio komen adu kata nama ba la long ba ngasio pi ha ki film jong ni da long ka det ka la long dream come true ma kandan em kajing ai mesim yakin sa film kasi lada inwan kini ki bril ke banabas bajudot ai la dangi sim ha kata ka kam ding ba ma ka na ka positive point ka dai ka kam ga babha ga dai ka ai men sen na namar ba ngiyo ba ni slok ba ti we ba actor ini ki director na po Bollywood na we ba ka parthai ya interact kum di workshop interactive panel ta ka ai di matoy sibon ha ka ai men sen yang ni namar ba makila experience tengi dang ya sedang kemudian tham ai men sen su yang ni ke ban la ban le ha aku su tapi dan jikaman bakin ang don biang kini international film ai ni chmilen ti ban sadon biang kum gini international film kenang ba kini ki jongi ro ki singau tu ai chapang ga kemud ayu ke ka festival bunten ka festival jongi film nimde tang ban page ki film dai ke badon kam yang ni ban jong ha ki workshop na interactive panel don kam ba gitu ke nang bangin tip yo jing kai naki koleksion bodo boleh sebut ni piro